Ki nong ilam jong artli ki seng balang bakersian ya ke jingdawa pentri kam ya ke airline permit ha ke jala bantel akam ya ke jingwan rum kertep ki brio na sapat ke jala kata ka new trap acik natural movement but new trap youth council kilapan pau ke jingso kia na mar ke jingle aklet ke sarkar Meghalaya Democratic Alliance menteru ya ke sarkar India ban ai ke jing menjurno ban pentri kam ya ke ILP ya ke resolution ban dawat pentri kam ya ke ILP na ke sarkar India la menjur da ke yeng do bar thawai ke jala Meghalaya haus nam arja kat khandai but hadu menta kam don kanu ke jing ITN nak sarkar India halo kani ke jing dawa bat ke sarkar Meghalaya ru kala leklet banyak keren bo menteri kampo yeng kari India Amit Shah wat haba ki laikendu hakasi blai soy yak seskular penbaik pun men hakar penai trik ber arjar arwar tongin sangap ayu kino ilam na kini ki artli ki seng balang ki dan banong kata na ba Robert Jun Kharjarin presiden ke HYC bat ba lamprang kharbani presiden ke HANM kumba kalong menta KLP hi ka decision ka basa ka di ka political decision na kaliang ka legal ru kala sai ka kata ka boong ba ban examine ru la sai everything kala sai ka basa ka di hato ka BJP ka don mi ka political will ban implement ya ka LP hame khalia don discussion issue don review don examine show borok ki test borok ki thermometer borok iu la develop ban test la test adu sa Supreme Court ya ka LP la de pass ka resolution ada pass unanimously barok ki parti nyo i state BJP na ka LP kan diga manifesto balik hab diga manifesto hajing sya lada ka BJP ka kwa bakan Q kala ade bende ka achievement kan balik pen kalah manifesto pentrika menta ka diga achievement jong pi kila ban Q balik pada hab penrung ka manifesto habala ban le menta ti dan ini kendu ngi question ni ka seriousness jong ka state government ki omboj bengilong serius ngila pas ka resolution ngila amta the ball is in the central government technically hoit ka dei ka kam ka dei bar ka central government kata ka dei jing sha ba ka kam ka don bar central government bar ka sa ka basa amta dei tang ka political decision ki don da me kata ka political will bar ka political decision ban implement po me khalia ka jingkeli ka long ba hakmat jong ka BJP bar hakmat jong ka KMDA kata ka jinglong kerpang ka jongi kata ka identity jong ka jeb nriu neutral ba ka jeb nriu garo kalong ka bakongsan hadu kano hato ka kongsan ko kongsan kam ka jeb nriu meitei jeb nriu tribal po nagalan hato mangi ki jeb nriu neutral ba ka jeb nriu garo ngi sha nyokor nem ha ka NDA government ba ta ka you as simple as that kam desu banang bandang ya karen nak ta examine you haba phi lada phi examine ya kalau phil ade examine em haswa ban implement halai telik state bat saw ka Manipur pelai ke jing pher jongi bat ki week state em transit state ngila da ong baya kata ngila ban relax ngila da biasa ya kata ki ong kata ka jing ban thod autoris ngla debong le EILP electronic don kam ban yang lan don kam ban le you shu le apply online kumba apply manta ngi apply flight ticket ngi apply ngi le online menu ban le yang lan chu tu po counter ngla de phi nakaliang boong ba kata ya torisul adep sol nakaliang boong ba kajir benom penwit ya gibru balik bawan ro adep solve ya problem kata ka transit state ke baki ong ro adep solve adep ong relax ro nama boleh kajing ma yong kajap ro jongi om dei ya gibru bayat lenti kadi ya gibru ki besa la kilasa ki dawa ya ka hok ban thabut ndala thabut ki dawa ya ki ban penkala ya ka reservation policy ke penkala ya ka mekhla lantang ak bat ki wei kan penkala la se kin penduk la se wat ka schedule but kan kata ya ka scope jong ka employment jong ki samla ki jongi ki ba kat nang mi ki sngi nang duna ki kam ba fer kata ka de ki jing kata re ubri bo syet lenti shubu u shong da kali u yet lenti nam khlia sha asam ke kata kanam don ga jing kata le se light no tang ka pollution ka ba mi na ka kali ba ki yat la ni la de ki bread ye ki jabo jaban lese tang kata ka bandon ke jing kata andre ubri hi bo syet lenti ka jing i jonga kam kata ya ka identity ka jongi kam kata ya ka jinglong ya ki hok kerpang jong ka jam ro jongi ti ya tang la de keren relax ngi ong ngim don problem la dakin relax ta ki transit passenger andre la da uong bangam don andre usuye uong bangayet lenti usa dalap tu sakit banyak ta tina tadau ngila propose ba ka implementation ya ka LP kan de nadu na snong
ba information ke depan poi shadow ki rang ba snong shadow sadar ba snong ti kan ni kala long full proof within itself hari kimla an ri phine kren ya ka LPU watang ban defend ya ke MRSE ke ba shasti high court ban nombu entry exit point ru kimla sarkar ke MRSE ko ong ban don entry exit point ka high court ka sti ya ta lakut ban entry exit point ru ta kami ibu ke government kala ban lift ya tu ko order jong ka high court tika MRSSA amendment arjar rapho bapa tu governor mensuasha home ministry ya katuru kemla man wan pai chapo ka state government ta tika ke ba ka sarkar kan ni ka sarkar mta kala ban le nam ta ban ya da ya ka jem ru rit pat ka jongi na ka jingrung klub jong mandari kama ban le wat de ke bala don kum ka MRSA mo wat la da ka telot ka turu on wat itu entry the point ro imla ban defend ka state ko yoi hakatu ko PL bagi file tu bro di kumba kalong mentahi mengi kum ka jela ngi don zero protection hakabadi bagi inflow nor kum bong entry exit point ru la adap stay but ya katu ko bong ban register kita dan hakisnong ru klem pentrekam nadu arjar khandai ni arpho bong bakata ka disi ban le kita hanri mata klem yoi sei arja khandri ki pasakanya arja khanyo ki wan ra ya ka rule hadu mta klem trekam katuga registration ng itenan country exit point dang dep tang ko umling hi la shasti no apo hikut KLP ka long legally clear ru khamla ban iu no oblik kimla ban pengej ya ka union government ka daw le se long ba kim ler la ni kim long serious ka wi na pring jogi kan te eda kim long serious la ni kim don ya ta ka bor ban pengej ya ka NDA government ya ba maki kidi si bentajo ke NDA kum ka jaj benriu ya ke ai ka ba ngilai aksar ha gene ki snam bar ki po snam bladap bat ka badairu kawai na ki atiar san ki banyada ya kari bar ka jaj benriu na ka jingwan rong kertlep jong ki bendari kata kedai KLP ngiso benong ba habak lay keduk markmat bat u Amit Shah u badai u home minister jongkri India kiladai ban ya kren sundon bat kiladai ban penio sundon ya kene KLP kumba kilapen urlong ya kene ka jingya pen baik pot pen baik sam namar kum kinong susnong juga jalan meklia ngisu thu shai ba kimat ki bakongsan ki jura ki bakham khmat ke bakum ke benreu ke bangila thrang palat kedai kabrar isu number 2 ke ILP bat ki we tingisno banong ba habaya ka border issue lala ban pen ulong lala ban pen kongo ya u Amit Shah balai kini kinong elam kejungi kinong sensar jungi kimla ban pen kongo ha keju kapor ya ka ILP ka badai ka wei ka an ka baklan ka banyada yang ikirit pat na ka jingrung kertlep jong ki menari Syag negeri ke bayi kecungi.